Kum shibenta ban pen urlong ya ka jing ang not ki pat ba kasnong riken nong krem bat ki parash nong bamarjan ki bahap apo ka mau that rashan blok ban yo jing sumar sha ki pat ba nong song snong bat ban pen sok ya ki ha ka lek kawan kham tam e ki long kme ki ba arman bat ban ai ru ka jing sumar ka ba byang bat ka ba kloy na ka benta ki khlong ki khna ha ka khat sau tri gunai lar arja arpusan la sakhi ya ka jing ple pat ba ya ka riken health sub center bat ya ka nong kram health sub center Hagadi kasngi lawan ban plipat ba yakini ki sub center da ka menteri beri kmi ya katanat ka kot ka kya ka Dr. Maisel Amprin Lingdo kum ka kongsan haringkat ka jinga don lang u MLA ka Mauthat Raisan uba Shakler Warjri upade ru menteri katanat sports nang ta ka deputy commissioner jong ka district ka kong Anita Kharpor ka district medical and health officer ka Dr. MK Solia ki doctor ki nurse ki sardar snong lambat ki pat ba na kani ka snong kathan Kajing tray kam jong kani ka sub center jong fi ka shong hakikti ki jong fi. Skotho ba ki jing ang nod kindon barabor. Henry kani ka sarkar kajing penyan kajing penbet kajing kemilam jong chief minister jongi u Conrad sama kaladep shim ya karai balada day tang I sub center ru lada don kam banwan lam yaka ultrasound hangni yaka x-ray machine hangni yaka blood storage ne ka jaka ban bo yaka snam ban pet baka snam kala ban long ka jing ai jing em ye ki long kame ki banwan kha khalong ne kalong ka mahak matam haka jing pet ki jing kmi ki jongi Pimda don kam ban pan ya ka PHC Rengi don kam shwa ban penyat ya kani hakata ka lenti ka ban bet ka ban biang ngayu I ka jaka hangni ka long ka bala para paka pura lada hapan penkha ya ki kamra na ka benta ki we ki facilities IP ki jing thiapam ban IP ki nong tray ki nurse ki lab attendants ki pharmacists bat kum ta ter ngin le ben ya ka badai ben le kuma PUE mentang haki babon ki cakang I duna ya ki doktor ban kata kajing duna jong kita ki doktor sang stang kumba sans nem ngin sala ban bo shadin jongi namar ngin sedang ya ke medical college mentau snem pin sayo duna She's pa ngot ki doktor man usnem nang ni syakman haki sans nem ki banwan. Kabamod nim hap up show ya ki doktor banwan sya kejelah ka jongi nin penmi hi mangi ya ki doktor ban nget yang kani kejing ang not kamlong tang banyo nam ne ban penbor ya ki departments jongi ba Day ban sedang pet ke medical college mereka day namar ka jing duna ki doktor nget yang aku nong sosno yai kersan ya ke sarkar MDA lada pi pet no pai no ka khamat shani shatai bat sha pen shalau hanore yo kita kijing ang not kinum urlong Pilayui bakata kajing don kam ya kasan perthai kabane kan IAP ya kajing mentoy kibabon nado pangami na shalong ngandala cross ya kamairang habang aprak siya kani kajaka ngasngaw kajing simkya kajing khot kabakkerpang yang bangan kami ya karap karyang ru ngadai kementeri kabapet ya karap karyang ru ban ngan se kendo ya I agriculture officer jumi ban ngan sa syong ban sa kren ban I man penklan ya ki terpeng jong kinong rep namar ngayu I kendai po prapo persen lepi ki dei kinong rep kakta aman sim jonga kwa mentip kan untuk liki agri
vehicles ki lawan ra shne pi lada phim don ka kamai ka biang se ei phim perkhat ye ka puli ka puthi ki khon phim la namar ka dawa ka suntur ki khon ki dawa ki jing dawa ha yin ki bon ka jing kemen jonga mangan yu i kini ki khon ki ba Aisyah ki ba pendeng pozi ni ki ba nang ki ba stan ringa thang ban yu i bukan ke jela ka jungi ka kiu bat ngin yo ya ki nong sok snong ki ba tip ki ba nang ki ba stan ka jing nang jing stan kam dei tang ukulom lele hakapori mi kha jo pite kimbon kante ki ai da kamuhor jongka ketik me ki em hidup kan ai kituru mereka jing nang jing start kan yarap yangi bangin ya syai bangin ya sotu bangin ya tip bangin sa ya lambakla namarba lada kamdon kata kacing bak kli jong kinong san perthei kani keri ko jong ni tukri tukran sa syubate ban nginum la ban pendep ya ki dream se kita ki kendon tregam ki bangidon kam bangin le kerki nakabentah kacing balang jong barok Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bate ye kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya